Ka jingpule na kitab Genesis, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 6 haduh 13, 20 haduh ba 22. Ha kaba kut, ka 40 sngi u Noah u la plie ïa ka khalki jong ka ïing lieng kaba u la thaw. Bad u la phah ïa ka tyngap, bad ka la shang kylleng kylleng haduh ynda rngat ki um na ka khyndew. Nangta u la phah na u sa ïa ka paro ban leit peit lada ki um ki la hiar na ka sla khyndew. Hynrei kata ka paro kam shym la shem ka jaka ban noh kjat. Kumta la wan phai biang sha u ha ka ïing lieng. Namar ki um ki dang don ha ka sla khyndew baroh kawei. Kumta u la sei ïa la ka kti, u la shim ïa ka bad u la wanlam ïa ka bad u hapoh ka ïing lieng. U la ap sa hynñiew sngi bad u la phah biang ïa ka paro na ka ïing lieng. Bad ka paro ka la wan phai biang sha u ynda janmiet. Bad ha khmih, ha ka shyntur jong ka la don ka sla olib ba dang shu kheit. Kumta u Noah u la sngewthuh ba ki um ki la hiar na ka khyndew. La katta ruh u la ap shuh sa hynñiew sngi. Nangta u la phah ïa ka paro bad kam shym la wan phai shuh sha u. Ha ka snem kaba 601, ha u bnai banyngkong, ha ka sngi banyngkong jong uta u bnai, ïa ki um la pynrngat phon na ka khyndew. Bad u Noah u la weng noh ïa ka tnum jong ka ïing lieng, bad u la peit. Te ha khmih, ka sla khyndew ka la rkhiang. Te u Noah u la tei ka duwan ha U Trai, bad u la shim na ki mrad kiba khuid baroh bad na ki sim kiba khuid baroh, bad u la tyrwa ka jingtyrwa thang halor ka duwan. Haba U Trai u la ïoh ïa ka jingiwbih, u la ong ha la ka dohnud, Ngan ym tim shuh lano lano ïa ka khyndew na ka daw jong u briew, namar ka jingmutdur ka dohnud u briew ka long kaba sniew haduh ba u dang samla. Lymne ngan dang pynduh biang ïa ka jingthaw ba im baroh kumba nga la leh. Katba ka pyrthei ka dang sah, ka por bet bad ka por ot, ka jingkhriat bad ka jingshit, ka lyiur bad ka tlang, ka sngi bad ka miet, kin ym sangeh shuh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 116. Ka jingkñia ainguh. Ngan tyrwa ha me ko Trai. Kumno ngan lah ban siew kylliang ïa U Trai na ka bynta baroh ka jingleh sbun jong u ïa nga? Ïa ka khuri ka jingpynim ngan rah, ngan khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Ka jingkñia ainguh ngan tyrwa ha me ko Trai. Ïa ki jingkular jong nga ha U Trai ngan pyndep, ha khmat ki paid jong u baroh. Katno kaba kordor ha ki khmat jong U Trai ka long ka jingïap ki riewkhuid jong u. Ka jingkñia ainguh ngan tyrwa ha me ko Trai. Ïa ki jingkular jong nga ha U Trai ngan pyndep, ha khmat ki paid jong u baroh, ha ki phyllaw ka ïing U Trai, hapdeng jong pha ko Jerusalem. Ka jingkñia ainguh ngan tyrwa ha me ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markos, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 22 haduh ba 26. Ha kata ka por u Jisu bad ki synran ki la wan sha Bethsaida. Bad katto katne ngut ki briew ki la wan ïalam sha u ïa u briew uba matlah. Bad ki la kyrpad ïa u ba un ktah ïa u. Te u la ptien ïa uba matlah na ka kti bad u la ïalam ïa u shabar ka shnong. Bad ynda u la tah ïa ka khmat jong u da ka umbiah, u la buh ïa la ki kti halor jong u bad u la kylli ïa u, Phi lah ban ïohi ei ei? Uta u briew u la khmied bad u la ong, Nga ïohi ïa ki briew, hynrei ki i kum ki dieng kiba ïaid. U Jisu u la buh biang ïa la ki kti ha ki khmat uta u briew. Te u la peit shaiñ bad la pynkoit ïa u, bad u la ïohi shai kdar ïa kiei kiei baroh. U Jisu u la phah noh ïa u sha ïing. U da ong, Da lei lei wat leit rung hapoh shnong. Ka Gospel jong U Trai.